bersyukur nakaslem jong unongsan hima. Kum kilong kami ngayang hangni kum kami bat ngayang hangni ru hoy ngadi ru advisor jong kaseng kin thai mo phat bat ngayang hangni ban kren kum kami ya ka e ka ba ikmi jong i insa kira lingdong maunai isngo hakadok lu ke jung i kajing pang kajing pat kadok lu jong kami habakum kani kajing jang kawan jang hakajing im kajong ki kum kalong yin kum ka kami kajing pang kajing pat kadok lu ke jung i pakayin ke jung i de hagani kapon ka e ka ba ngakwa Bangar pat kalong yang i kum kari baka jat benriu kum ki khun samla kilong tumi kilong pa bangi ngin dap krup haki kijat kijungi deki khoksiu kijungi midam ngin duwai na kamenta kari baka jat benriu kijungi bakum kini kijat jengja kin wan jashu hagani kari kijungi kalong ka ika basusi ka bakthang baka bapat ka donot bat sa kuwi pat kalong ba kawan ngadon ro kapentaban ay kublay ka sarkar ka bala syamkya ko mga kani bangang scam banginyo pagkam ya kung kita kita bri ki bawle dusman ya ki khulung ki badang long innocent ki balong ngalaban long ba kung kita bri ki bawle kung kami kita kam ki bri ki balong kawat ya kawat nomor balay ki khulung ki dang tulot Kimdon ka bor menyakun. Hilek kum kini kejadian. Ngakon dam niki. Nang nakabinta. Matpen sengo. Ya ka ei kabangi kum kipat ba. Ngidon kata kecing sengo. Bat kecing pang kadodot kecungi. Bat to ai pangin yai long. Kum kita gibriu di bakit ngor. Bat ngibastan. Kum ba ngidip baka ngiong ki kasi kijungi. Kidi ki riu te play hang no gadon kum kata shu mentang to ai bangin yai ngin mi ha bangin leche lagi yin gisam ngin yai duai nakabenta ka ri ba ka jat riu kichingin yang i kum fi jat riu khasi kari kristan ka bangi semua le ran bangin nong ya kata ru pakat kum kani ke jinja ya ki khulung belong so innocence kum ni ke jinja kawan ja Lagi beriu la jong hi kiban le kum kini ki jat kam kalau ki jingjak burung ya ka jat beriu jong hi to ai bang election ni nang ni shukmat na bang mi yang ya telilang kum ki khun kristan kum kata ka christian state bang yang bat ngin duai akmat ble ta ki jing kren ke jong ka ya ble ko tu